Ka Sur ki Nong West ka pynrem jur ïa ka jingleh jong ki bor pulit pyrshah ïa ki dkhot jong ka MCTODA. Na ka liang ka Sur ki Nong West ka la pynrem da kaba ong ba ka dei ka jingleh riewkhlaw jong ki pulit pyrshah ïa ki dkhot kiba pynlong ka jingïakhih kaba jai jai. Kum ki samla jong ka West Khasi Hills District, hapoh ka shatri jong ka Sur ki Nong West, ka pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit pyrshah ïa ki dkhot jong ka MCTODA. Kane ka jingleh donbor pyrshah ka jingïakhih ba jai jai ka long pyrshah ïa ka riti synshar paidbah, ong ki nongïalam jong ka Sur Nong West. Ki pulit ki dei ha ka jingshisha ban peit ïa ka bha ka miat, ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ki aiñ ki kanun. Hynrei balei pat ki kylla long kum ki nongthaw jingkulmar bad kynnoh lane pharep bad kem ïa ki nongïakhih? Kane ka paw pleng pleng ba ka dei tang ka buit poh ban pynpjah jubor ïa ka jingïakhih. Kum ka Sur ki Nong West ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban tuklar wut wut ban ai noh ïa ka jingdawa jong ka MCTODA, namar ka long kaba shongnia kata lada ka sorkar ka dei hok ka sorkar jong ki paidbah nongshong shnong ka jylla Meghalaya. Kumno ngin ïeng ha la ki jong ki kjat lada ka sorkar kaba dei ban peit lem pat ka khñiot pynban ïa ka bylla ka sngi jong ki paidbah? Ka Sur ki Nong West ka pynrem jur ïa ki trai karkhana dewbilat kiba la nud ban leh trai khlieh khlem da burom shuh ïa ki trai ri trai muluk. Lyngba ka jingleh jong kine ka pynkyndit bynriew ïa ngi ki trai ri ba kumno kan jia ka longdien ka pateng ka jong ngi. Lada ngin ailad ïa kum kine ki nongwei shisngi ban wan kamai hapoh u pud u sam jong ka ri Khasi jong ngi. Baroh ki nongshong shnong jong ka jylla ki kwah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla Meghalaya, hynrei ban leh ïa kata kam dei pat ban shu set jubor da u kak ïa ka shyntur jong ki nongïakhih kiba ïakhih da ka lynti kaba jai jai katkum ka riti synshar jong ka ri, ong ka kyrwoh khubor. Bad kane ka issue jong ka MCTODA, na ka liang jong ngi ki samla jong ka West Khasi Hills District, ha ka kyrteng jong ka Sur ki Nong West, ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia haduh katta katta ha kaba ïadei bad ka jingleh tohmet jong ki bor pulit pyrshah ïa ki dkhot jong ka MCTODA. Ha ka jingshisha, kane ka association ka ïakhih da ka lynti kaba jai jai katkum ka hok jong ka riti synshar paidbah hapoh ka constitution jong ka ri India. Hynrei haba ngi peit pat ïa ka rukom leh jong ki bor pulit ha kaba ïadei bad ka jingïakhih jong ki, ka long ka jingleh jyndei lane ka jingleh tohmet haduh katta katta. Kam shym la don kano kano katkum ka jingtip ka jong ngi ba kine ki dkhot jong ka MCTODA ki la ïaleh pyrshah ïa ki bor sorkar da kita ki kam be-aiñ kiba long pyrshah ïa ka aiñ. Hynrei haba ki ïakhih da ka lynti kaba dei, ki ïakhih da ka lynti ka aiñ, balei pat ka sorkar ka leh dusmon ïa ki haduh kane kane? Ka jingïakhih jong ki ha ka jingshisha kim shym la pan ïa ka bneng. Hynrei ki dawa ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh. Kata ka dei ka kamai ka kajih. Ka sorkar ka ju pynshlur ïa ki khun samla jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei ba kin pyrshang ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Te hynrei ïa kine ki dkhot jong ka jaitbynriew kaba ki la trei shitom met bad mynsiem, kim kheiñ shuh ïa ka miet ka ïong, kim kheiñ shuh ïa ka khriat ka thngan ba kumta ter ter ha ka bylla ka sngi jong ki. Hynrei lada ki dawa pat ïa la ka jong ka hok, ka pynap pat da ki aiñ bapher bapher ban pynngat pyrshah ïa ki nongïalam jong kane ka association. Na ka liang jong ngi ka Sur jong ki Nong West ngim lah ban shu sngap haba ngi ïohi ïa kitu ki video clips ha kaba kumno kine ki bor pulit ki la leh baheh, ki la thaw jingkulmar hangtei hapoh shnong Mawryngkneng ha ka por ba kine ki dkhot jong ka MCTODA ki pynlong ïa kane ka jingïakhih ba jai jai. Ngi ïohsngew lyngba ki jingkren jong u sordar shnong jong katei ka shnong Mawryngkneng ha kaba kumno ki pulit ki rung khlem ka jingtip jong ka shnong, kumno kine ki pulit ki thaw jingkulmar hi khlem ka jingtip jong ka shnong. Ka long kaei kaei ba ngim lah ban pdiang ha kane ka ri synshar paidbah. Ka long kaei kaei kaba ngi sngewsih haduh katta katta ban ïohsngew hana ba marsien byrngem uta u heh, kita ki heh jong katei ka company shna dewbilat hangtei hapoh Jaintia Hills District, kumta hi ruh shah kem ki dkhot jong ka jaitbynriew. Kane ka long kaei kaei kaba ngi sngewngiw haduh katta katta ban pyrkhat ïa ka jingbteng jong ka sorkar na ka por sha ka por ban ai jingïada ïa kine ki bar jylla, ïa kine kiwei kiwei pat ki briew kiba ngi khot ki mynder, kiba wan leh business hangne hapoh ka ri ka jong ngi. Ha ka jingshisha ka sorkar ka dei jong ngi u paidbah, da u paidbah, bad na ka bynta u paidbah. Hynrei lada ngi peit ïa kane ka sorkar kaba mynta, imat ngi la duh jingshaniah ha kaba kam dei shuh ka sorkar jong u paidbah jylla Meghalaya, da u paidbah jylla Meghalaya bad na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Hynrei imat ka la long kum ka sorkar kaba la pynlong da mano re mano na ka bynta jongno jongno, na ka bynta ban ai jingmyntoi ïano ïano. Namar balei bun ki jingjia kiba la ju jia na ka por sha ka por ha kine ki snem ki bnai kiba la leit noh. Ngi ïohi katno ka jingshah leh tohmet jong ki paradoh parasnam jong ngi ha kine ki thaiñ border, kynthup naduh Langpih ter ter. Bad dang mynhynnin ka jingjia hangtei hapoh Lapangap, ha kaba ki bor shipai, ki bor pulit jong ka jylla Meghalaya kim shym la nud ban leit pynibor pyrshah ïa ka jingshah thombor jong ki trai ri trai muluk ha ki nongwei shisngi. Hynrei ki nud pat ban leh ba heh, ki nud pat ban leh pynpaw bor pat hangne hapoh pdeng sor, lehse ngi lah ban ong hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Ngi ïohi ki jingjia, bun ki jingjia na ka por sha ka por ba ngim lah shuh ban jia. Kawei na pdeng ki jingjia kiba dang shipang ka dei ka jingshah pynïap jong iwei i hybrid hangtei hapoh shnong Rynjah. Bad ka long kaei kaei ba sngewsih ba ngin tip ba haduh mynta kata ka report postmortem ngi khlem pat ïoh. Bun kiei kiei ki jingbha ki jingmiat kiba ki kum ki bor jong ka aiñ kiba dei ban peit ïa ka bha ka miat kumba la kynthoh da u sordar jong ka shnong Mawryngkneng. Ha kaba dei ba ki kam sniew ba bun jait, kynthup ïa u drugs, kynthup ïa ka tuh ka thiem, kynthup ïa ka jingshah pynïap klep, kynthup ïa ka jingshah thang ki ïing ki sem, ka ïing mane hangtei hapoh shnong Mawryngkneng. Hynrei ki bor jong ka aiñ imat ki leh bym patiaw, ki leh bym pyrwa ïa kiei kiei ki kam kiba dei hok ban leh, kiba dei hok ban pynibor bad kiba dei hok ban trei shitom. Hynrei haba ïakhih pat ki trai ri trai muluk na ka bynta ka bha ka miat jong ki jaitbynriew trai ri pat, imat ka leh bym patiaw bad ka pynpaw bor pynban pyrshah ïa ki. Na kata ka daw kum ka sur jong ki nong West ngi shu ban pynrem jur ïa kine kiei kiei baroh khoit bad ba ngi kwah ban pynpaw ba ngi ai ïa ka jingïatreilang kaba pura ïa ka seng MCTODA ba kan ïakhun pyrshah na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok ka jong ki. Na ka liang jong ngi ka sur ki nong West ruh ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban ai noh ïa ka jingdawa jong ki na ka bynta ka jingmyntoi jong u bun balang u paidbah jong ka jylla Meghalaya. Lyngba kane ka jingjia ka mynta ka sngi, lehse ngi kwah ban ai ïa kata ka mat puson na ka bynta baroh khoit ki paidbah jong ka jylla Meghalaya, ki trai ri trai muluk, u khun Khasi Khara, ba imat ka long kaei kaei kaba ngi i tieng ngi i syier ban wan kum kine kiei kiei hapoh ka ri ka jong ngi. Hangne hapoh West Khasi Hills District ruh ka long kaei kaei ba ngi hap ban pyrkhat bha ba lada jia ba kino kino ki company kiba nabar kin wan ban seng kam seng jam hangne hapoh u pud u sam jong ka West Khasi Hills District. Balei? Namar ba lada long kumba long mynta kam dei shuh ka jingmyntoi lane ka jingïohnong jong ngi ki trai ri trai muluk, hynrei ka dei ka jingtim ïa ki longdien lada ka long kum ha kane ka rukom kumba jia hangtei hapoh Jaintia Hills District. Ba kine ki mynder ri, kine ki bar jylla ki leh ba heh, ki leh trai khlieh bad ki ïuh roit ïa ka hok jong ki trai ri trai muluk. Te lyngba kane ka kyrwoh ngi shu ban ai ïa ka jingkyrshan ba pura sha ka seng MCTODA ba kan ïakhun na ka bynta ki jingmyntoi jong ki paidbah nongbylla sngi hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Te ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ka sur jong ngi nong West, ngi sngew ban pynpaw ha kane ka por ba uwei na ki nongïalam jong ka MCTODA u dei u dkhot jong ka sur jong ngi nong West. Te ngi kum ka sur jong ngi nong West ngi kitbok ïa u kum u nongïalam uba la shah kem ha ki police lyngba jong ka bor jong ka sorkar ba in don ha ka met kaba koit ba khiah. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ka sur jong ki nong West ngi dawa ïa ka sorkar ba kan dei ban pyllait noh ïa utei u nongïalam. Bad haba ki pyllait ruh kim dei ban buh ïa ki kyndon aiñ kiba lah ban ktah ïa u hadien jong kane ka jingdawa jong kane ka association. Bad ruh na ka liang jong ngi kum ka sur jong ki nong West ngi nang ai ka jingkyrshan ba pura ïa kane ka MCTODA ba kan nang ïaid shakhmat bad ngi kyrpad ruh lane ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynkloi noh ïa ka jingdawa jong kane ka association khnang ba kin ym mih biang ki jinghuri hura nangne shakhmat. Lada ka sorkar kan ym sngap imat ka la dei ka por ba ki paidbah kin hap ban pyrkhat arsien ïa ka sorkar lane ïa ki nongmihkhmat ba dei ma ki imat kiba long ki diengshaiñdoh lane ki nongleh ban beiñ ïa ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep lane ïa ka jylla hi baroh kawei. Te kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi kum ka sur jong ki nong West.